kila iko te la kila kili nga ki ong ba fikwa ban simlun te ngong nakwa te kanno fikwa ki ong ta te nakaliang jonga ngong ngade ba la ai silak ngong te ki ong to yo bek kublai shibuni pi baro banwan shagane ka channel chungi kumtas nga ba pe kene ka video da merkut namar kare ka video menta ka de ka video ka ba jingmut shibuni pi man lak video nga jo ong ye pi bas nga bhas nga bhaya ke jingkran jong nga khnang ba pin like na kine ke jing sha le thok na online bat menta nga pas nga bru ye pi ya ka jingkran jong we upara napding jongi baula sha thok ha ka online bat ki lara ru ya ka pisa ka jong u bat pan snap ye phi ya ka jigren jong u ka menang kong ka ba ban shai phi hang nem ta sni ha ka na video pe ki ne nong le thok em ka menang kong ki pha ye phi ka message ha whatsapp ka jong phi bat marsen yo iya ka message phi yo i thik kum ka original kamun ki certified company kipen EP tik kum ka company ka bala de register lengba ka government kamut ka sarkar ne u pararu kilai hukum tahi ki phae u ka Bajaj finance na kum bangayo i nagliang ka Bajaj finance but ki dia ong u ban le kite ki niam ki rukom kamut ban sim loan te ini ba ilangai inga tharai kila so jadu kine ki nole thogru ki nang pha ban krend bat so jadu ya ubru te kabanang kong ki ong phi ban le kumta omne ban pha pisa ban pendep ki kriteria nang ta pade kin pha ka tax bat ban pha ki bun jai kirukom pha bat hagate ka porl phi la ban kem la di phila ban kem kamut kine ki de ki fraud te pin e no hakte ka por he kumba e ine ba ban ilas ngau thu ba de ki nong thok pe kine ki nong le thok em om dang gane ka trick kile ru da ka we ka trick da ka ba pan big ye phi ban ai ki tax kamut ka we ka tax in ai phi chis pa san pe utang ka hagachis ngi kin ai phi du ar lai tali ki tax but tik kin pha yak de ki pisaru akabang account jong phi anda kila job ya kaman sim jong phi kamut ar lai skin kin ai phi regular ka de ka pisa kamut kin ong e phi le google but review ya ka ne ka restaurant da ne ka resort but pha ka screenshot shaka whatsapp jongi nang ta pa de but pharu ka bang account jong phi ngin thep ya ka ne ka by task ka jong phi but kin hapo ka ar lai skin ki tik kin thep ka te ka nong ka jong phi ka phi ai screenshot le ki to ki resort la ne ki restaurant but nang ta pa de la de phi shania kamut monong bamla ban shania haba kila aya ka te ka nong ru yangi te ka by screenshot kowe ka screenshot kin aya phi chis pasan phil tangka namar hageni kisni baro aki kwa ban tre claim ka jing inot arlais ngi den anda kila pha ya ka te ka nong chong phi takin permi da kowe pa ka step kumne kin ong ye phi ba ngin bu kowe ka tas ka ba la phi invest hakane ka tas la phi ai ar phe hochar pini yo chilak handu arlak tangka but kipen iru ye phi tik hapo ka group lagi spangut ki peru ki don hapo ka group but kipen iru ye phi ba ki page kane ka screenshot une la yo ar silak kane ka la yo arlak par kita ki peru tik ki reply phi oi ngila yo hak jing sha ki peru ki de ki kade ka kon hun ka jong ki he kane ka de ka trek ka jing le thok kine ki peru but ngan persna pu ye phi ha ka video ka but phang kane ka tax mo ta komentar juan kut kene ke video ngan persna phi ka jing kran jong ni phas ngap ha do bedukut te ha ka si khatlai tarik ngam bakala ha ka si ba kadon do we company ba te ha ka si nga kum i ba yo ban apply te nga kum apply no ken te la dep apply nang ta la dep ai number phone la dep ai kerteng te ha din kum ba kum tohi kum ar kanta lai kanta la ko na nga te kila iko te la kila kili nga ki ong ba fikwa ban simlun te ngong nakwa te kanno fikwa ki ong ta te nakaliang jonga ngong ngade ba la ai silak ngong te ki ong to
yo baik ki ong ta te dala ong ta gamot pihak ban submit dokumen ki ong dokumen baro don kam Aadhaar don kam ipik don kam pan card pat ka account number te ngala dep submit baro ta te hadin nang ta dep verify lo baro ki ong ngila dep verify ki dokumen jongpi te nang ta ki ong ba ngila dep verify te nakaliang jongpi pihak ban siu ya ka registration ban ka bank saving jongpi fast saving ki ong te ngala dep siu kumba si hajar aswa sanpo kata dia fast payment te nang ta dala dep nang ta ki ong ngila dep verify ya kaneru te sak kawe pidang hapen le kata kalong ka insurance saving ki ong ka insurance saving te ndala dep kata pan kata kasyong kumba 100,000 pas pak 10 ka te kata ru ngala dep te hadin nang ta la dep kata kemut kisaong pihak le saka GST payment for the government ki ong ta te hang ta ngala kan dip nriu no ba ong ba kani la de scam